ka kubor ne ke por ke pang u Ioanis nongpynbaptist ya ke keteng jong ke ni kubor la yo ihi hang to bala tho haga gospel jong Matthias ko nong ba khatway u Jisu ong gumne khot ka ba khatway ko nong ba khatway si sang no pi na pedeng kita ya ke balakha na ke kenthe om don lo kham khraw bon Ioanis nongpynbaptist areng on piu tau ba rit haga hima kibneng ulong ba kham khraw bon yu to Jisu de ong na utau bala khana kenthe om don ba kham khraw bon Ioanis u ong pat kham harum hare utau ba haga hima kibneng uba rit haga hima kibneng u kham khraw ban yu ta kham de ka khubor namar kata gare wei pat khubor pe kata ga hima u eu to rit haga hima kibneng kata gare wei pat nganami nginam pe ye kata hani por kwa ban jupani pi ye ga ebo Jisu ong na pedeng ki kenthei na pedeng ki balakha hi na ga kenthei na Kibriu naga kenthe om don kham khraw ban Ioanis nongpynbaptist Ukraine ni gane shapang ka ministry jong Ioanis nongpynbaptist namar na do khot ka ba khanda la khren ong Ioanis udai uba haji sha undai tang prophet udai uba kham khraw ban Ioanis dan re u ong parro hagad khot ka ba khatlai naba baro ki nongiathuhlypa bat ko hukum ki de thulpa hadu Ioanis kamut Ioanis udai nongiathuhlypa Ioanis nongpynbaptist udai nongiathuhlypa so nongiathuhlypa nadu Samuel ter hadu Ioanis udai prophet ba khaddo jong ka testament merim pinong ngamda unum ta testament merim namara testament merim ko kod ha ka kitab Malaki do no ka to ko dai tanga Bible Malaki dai tanga kitab Bible ka dai tanga Bible hadin jong Malaki kumba saus pas nem ka don ka kisnem jong ka jing kisnem jong ka jing jar hakaba dan show kat kum na Bible ngimtip ka ibaja to gi saus pasnem hare kat kum na ka history pat don shibun ki baja don shibun ki history ki to gi don shibun ki ba jia ha to gi saus pasnem te u nongiathuhlypa u Ioanis nongpynbaptist u de nongiathuhlypa ba khado jong the testament kabarem ka khubor ni por gede Ioanis umle kamba kwero Ioanis ubade prophet ubade nongiathuhlypa uklemle kwero ka kamba but Jisu ong udai nongiathuhlypa u khraw tam na pedeng ki nongiathuhlypa umdang sho ba kham khraw ban Ioanis nongpynbaptist ka khubor gede gane ha ka no godo u Jisu u khot ye u ba udai nongiathuhlypa u khraw tam ha ka no godo om ha godo janga kamba namar khlemle kamba ka wero hagno godo de u khraw tam ka jubab kede ka Bible hi borok ko anom hagi south gospel ka jubab kede haki
hagini gi gospel ladapi tinggal ngilai direction gospel jong Ioanis kono benungkong kadkot bar huai ki wan gini ki jiu ki liu jisu ki ong medeu ba me wan ban pa baptist kum ne de mede ne ba me ta Chris ubangi ap kum gajat panreu u jisu jubab ki ong ngah mdei manga khot ar huai mo mede ne utaw ilija to mede ne u noi thulpa te u ye thulpa ong u te lu jubab ong te ki ong balai pat ni pa baptist dago lada memde u noi thulpa lani lada memde u ilija medeu pat kat khot ar hulai u jisu lu jubab ong ngalo u Ioanis lu jubab ong ngalong kasur jong bo pertaha gri khraw to pin khre ye kalen tiba utrai kumba ong u Isaya noi thulpa u jubab ong ngalong kasur bo pertaha gri khraw to pin khre ye kalen tiba utrai ke ka ministry jong Ioanis ka ministry jong ugdei bo un khre ye daga jingwan jong uta u Messiah ka jingwan jong Chris ka ministry jong ukolong bo un itho ya u Messiah sha ki jiu nagata daw khot ka ba lai phau kong kumne uneuta na u Ioanis u kendo yo jisu ong uneu long u yetho shigi briu tipo 1 ban sha pam baptist u ong uneu long uta briu yo ba ngala ong api ba u long mo u haswa yanga khot la phoi kong kumne ngam shom le itho yu hare khnang ba on yo pan pau yo u ha Israel na margata ngawan ban pan baptist dago so balai Ioanis wan pan baptist khnang bu un yo pan pau yo u Chris ha Israel so the ministry jong Ioanis kadai bon pan pau yo Chris shaka jat pan review angai ki sha but the Ioanis ubong habo yo jisu bo ya de Ioanis ubong hagat khot kaba arba kunda ong hakmi u kholang brot jong blai ubakit yegi pop jong perthai ude Ioanis ubo ong hakmi kholang brot jong blai ubakit yegi pop jong perthai don nang ithol pa haga testament brim ki ba yo ya o Chris kum ba yo u Ioanis ngam ong yo de khmat do hare yo de ka khmat ka bakan jaman sem don ba yo jisu daga khmat ka ba shai kumba yo u Ioanis u wala kaptaru ngam sam thung pi wala kaptaru hadin bo Ioanis ula de ong hakmi kholang brot jong play ubakini pop juga perthai hadin bala set bandi yo Ioanis ha pop bandi udang artatin yo bom day so haban phaktin hagi senran ju ban le klino jisu lau dene uta uba ki up kata ka jinglong kata ka jinglong jong jisu kumu brio ka pelong yo Ioanis ro ba un artatin lau dene o Chris uba ki up ka bangamut bang gene u yo la ai ho Ioanis ye ka jing pan pao ban itho yo Messiah la ai ho u jing pan pao la ai u la plegi khmat ju ban itho yo jisu bodo Messiah la ai u ka ministry ban pan khre ban prat lanti naga banta ka jingwan jong u Messiah ha Israel ba u khot ile de ong ngam de ile jang de prophet ngam sultana ba pin khot yanga u prophet ngam sultana ban pin khot ngam sultana ba ngan pen itho de bang de prophet ne bang de u Elijah nga de ge sur jong ba pertahari klaw to pin khre ye galanti ba otra kemot u Ioanis u snotho ba khni mentai ulah janwan
nagta ga daw yala buong to kala kamot na baga hima ki beneng kalajan udon ye ke jing slotho hapo ka dono jo ba hakmi shen mentahi un mi pao no Chris nagalnong okay kalnong ga ba yes Matthias kalnong balai pinpet hangne kumno u Ioanis u yalap baru ong hanlong balat khot baar to kala kamot na baga hiba ki beneng kalajan kamot usngot ho ba menta te ula janwan kal khot balai kong une ulong tayo bala kren da unon tulpa Isaya udong kesur jong ba prata ha ka riklau to pin khre ya kalenti utrai to pen long ya kalenti ki ba bay to pelong kalenti jo ki ba bay te pio i gi jingalap jong Ioanis nongbaptist haga dhot ka bakhanda no balat khot bakhanda ter shep shrum pi pe ye ka jingalap jong Ioanis ong hakmi awan nongbaptist pi da ka shaga jingkala ka bumot hanrei udon ubongwan nadin jonga yo ba ngamde hok wat bandra tang yagi ksa juti jong o ma uti unwan penbaptist pi do mensem bkhoi ba de kading Ioanis usnut hok mentati ulawan hakmi ngawan penbaptist pi do tamba sodon ubawan din jonga uta penbaptist pi do mensem bkhoi ka khubore ni pore de ni ngam ko ban kren jrong ko ban kren lengkot bhai tang man su proof ban panchisha pi balei Ioanis balei jisu khot Ioanis unong yithulpa uba khraw na pren kinong thulpa baro ka daw ka dei namar ka jingpan pau ka ba udon shapang Chris omdon nong thulpa haga testament rem ki bai la ban yo i ki badon ye ka jing itho pau shapang Chris ki badon ye ka jing pan pau shapang Chris kum Ioanis umdan de Ioanis budon ngane thu pi bol brand jingi ni perkhat bale se ni kwa gi kamba ni kwa pan le gi kamba khanang bangin paunam khanang bangin le se khanang bo on khot ni bru khraw job le gi kamba kim dei ban long kada nganong no ki kamba kim dei ban define ban batai ye ga jing shikri jopi ye ga gospel ki kamba kim dei ki dei ban ja ga jing shikri jingi ki dei ni habangi doai ki dei ban ja ga jing perkhia ki dei ban ja gi kamba ke ba haga karte mu jisu hagi kam jing shikri jingi kata ga dei ka bala u jisu hu ong ki dak khala kin bod ki kamba kin ja habangi yelap ga gospel tang bagi kamba kim dei ban long ka jing batai ya ka jing shikri jingi ya ga gospel Chris ka how jisu ki kamba kata ka dei ka jing bakla jing senran ro how jisu pha le yelap de ki but ki le gi kamba ki be gi ksoi ki penkhia gi bapang ki wan bat ki shat kemen ga babel kong ki da kemen ma ki tho yu jisu bahaga kertem jisu ki le gi kamba bat ki dakhala u jisu on wat kemen namar ba pila bale kamba to kemen namar bala tho gi kertem je pi habne bonsin ni perkhat ba ki kamba ki dei ka katare ka jingjia ha ka perthai baro la da phila bale kamba ka perthai kan pechipi ka perthai kan ong de script khraw jong play ula ban yethulpa ye ga loe jonga ula ban thulpa ke ga ban ja la sha ke ga ban ja la sham to yo la ro ban thulpa ke ka ba ja
kajing junga mana kane kisngi bala let no u thop thik thik e ga bajia nga un ta do de ba shri juble dan shipon ki bo ble pron kam ye ki briu hagata gador u pron kam ye shikri ju hagata gador dan shipon ki briu perthai ki bo ble pron kam ye ki briu hagata garukom repetitive ne em kata kam day ban define kata kam day ban batai ya pi ba pi de shikri ju ble ba pi de unoi thul pa ubom paka ju ble ne ba pi de unong u minister u de ba pi de shikri uba janai uba shukri uba khraw jom play no ka kamba ka tu ka office jong ka jinglong prophet jongi jong ka jinglong apostle jingi jong ka jinglong pastor jingi no ka office ka bangidon kam dai ban batai ya ka jing no ya ka jing shakri jongi haga hima play barok kadai ublai ubale barok kadai ke jingle jo ushu pendon kam yengi yimde basu khraw yimde basu he yimde basu khlan yimde basu serong haka gift haka jing ai ke ublai upun u a hengi barok kadai ke jo ublai ka bang akwa bangin ngin yo ire ne ka jing khraw jong ushikri ublai kam shong haka kam shong haka jingla jongi ban ye tholpa ye ga snem ga wan shikman kam de ga ka jing khraw jong u shikri joble ka de ha ka de kat no u yo ye ga jing pen pau shipang chris namar ga ta ga de ka message jong ga testament barim borok way ka kren ba shipang chris ka kren shipang chris baro but ubri uba khraw haga himau blay umde uba le kamba umde uba to uba khraw haga himau blay de uba yoi ye ga jing penpau shapam kres but kene ga de jing angno jong pol ong kumne ong bangan yo itho yo u but e ga bor jong ga jing mi pat jong but ye ga ta ga jing slot jong ka jing shashi tom jo kaba sergim ya kata kaba pan sergim shagata ka jing yap jo na ba on yo itho yo chris ba de ka bor jo ka jing mi pa jo kata ka de ka jing angno jongaro marway bangan yo itho yo chris bangan e baro kiba hak kaba kan jado daga jingle jongado bangan yo itho yo une o Christ Jesus o bra suspa yanga bare perthai baro kawe ban yo itho yo bat bangan sutho bat bandon daga jingpan pau kene daga jing dua jong Paul ka jing dua jong Paul yaki bangi ro daga kene la pit la daga dai hagi la daga dai Ephesus la dai Colossae ka dai bangin don ye ka jing tip shapang Christ kata de kejing dua jong Paul haleluya ngan prepi hagal nong ka ban nongkom kadkhot ka ba khanyo ba blay jong tra Jesus Christ jongi ukpa jong ka purom un a hangi yo mansim jong ka jing sta bat ka jing pan pau ha ka jing tip shapang jong u ka jing angno jong Paul ye ki bangai kalong om bakin le kamba om bangin wat lagi tai lagi berdon kam ki gift ki jing ai bakan jam sen ki thle ki jing bata thle but ki ktin jong ka jing start kiri ke baro ki bo tho shi nong kori glogi berdon kam ha ka jing shikri ka ministry hare pitim ne em na shopo hi ukumu bangai kita gide kisule ke jing ai ke bo play un a hangi de ke jing ai jo ya ha ka be day but ke jing dua Paul shapang jungi kolong bangin don ye ke jing pan pau shapang ke jing tip jong ukris ke si ti jong Paul kide kita bo ukwa ba ki brukin sang ba kin yo itho yo Chris ha grukom ke ba kham ha ubri bo khraw
mde tu ubala ro ban pule ke Bible na sedang ada. Compare kat no ni nang kat no ni pule lende ke Bible ni nang ban pule ye git khot krem de pe ni ken mau na sedang ada. Udah we briu ba long umta u kurteng u Apollos. Une do briu ke Bible ko une do briu barat ba ha ke jing tho. Kamot u nang bha ye ke Bible na kle na sedang ada. Henry don pat ke jing pen pau shpang kres. U Aquila bat ke Prisla ki hab ban shim yu ban walami ushi ban bata u ye ke jing tho. Pi kam shong kat no ni pule Bible kam shong kat no ni nang bha ban quote Bible ye git khot Bible ba ni ken mau ye git khot Bible kam dei ka jing ken mau ban pule khot Bible ka dei ke jing pen pau ke bangi yo shapang ukres ka ta ka dei ke ba don kam tam ha ke jing em jo bangai ka jing khraw kam shong ha ka shong ha ke jing pen pau bangi no shapang ukres. So the gospel ka khubor ni por ka dei ba le khot Ioanis u ba khraw na prengki prophet baro kadaw kade naman ko uyok I ya u Chris naman ka jingpan pao ko bodon Japan Chris ka jingpan pao ko bodon kade bo utam yegi prophet baro. Hallelujah. Ngam sngap ha wat su thoba kala wat mot banga persya yeki jing ai u mensim wat mot banga persya yeki kamba yeki dakhla no ngakwa pala ni ngai pala bat ni duai ni le kamba kini ki jia ha ki shkri jungi ten re ga ba kongsan ga khmat ka dei bangin yo itho yu ba ga bor ju gi mi pa ju my goodness hallelujah ublen kur khu ni skendo we pa por amen.